Katto katne ki jingtip kiba khyndiat shaphang ka 2 tarik ka sngi kha u Mahatma Gandhi, ne kaba ngi khot Gandhi Jayanti. Ka mut aïu ka ktien Jayanti? Jayanti ka wan na ka ktien Sanskrit kaba mut victorious, ne ka jingjop, ne ka holy birth anniversary, ne victory. Ka dei ka kyntien kaba ngi khot ïa ka sngi kha jong ki riewkhraw kum u Mahatma Gandhi. Ka sngi kha jong u Mahatma Gandhi ka dei ha ka 2 tarik u Risaw man la u snem. Ka sngi kha, kane ka sngi kaba ngi kynmaw kyrpang ïa ka sngi kha jong u riewkhraw ka ri u Mahatma Gandhi, u kpa ka jaitbynriew kaba ngi ju khot ïa u. To ngin tip kham bniah shaphang jong une u riewkhraw ka ri. U Mahatma Gandhi u dei u riewkhraw ha kaba ka sngi kha jong u ka ju hap barabor ha ka 2 tarik u Risaw. Mynta u snem 2023 ka hap ha ka sngi nyngkong, ka dei ruh ka sngi kha kaba 154 ka jong u. Ka kyrteng ba pura jong u ka long Mohandas Karamchand Gandhi. La kha ïa u ha ka 2 tarik u Risaw ha u snem 1869 ha Porbandar, Gujarat. Ka sngi kha jong u Mahatma Gandhi ka ïahap ha kajuh sbiak bad ka sngi kha uwei na ki nongïalam saiñ hima, u Lal Bahadur Shastri, u Prime Minister ba ar jong ka ri India. Ka jingim jong u Mahatma Gandhi ka long u briew uba stad bad uba shemphang. U long u nongïasaid aiñ ba tbit ba la ïoh jinghikai ïalade na ka ri South Africa. U Mahatma Gandhi u dei uwei na ki nongïaleh laitluid ba khraw jong ka ri India. U la ïalam shibun ki jingïakhih kum ka Satyagraha bad Ahimsa khnang ban pynlaitluid ïa ka ri India. Ka jingïakhih ka jong u da ka jingïaïai ne khlem jingïaumsnam kaba ngi khot non-violence, ka khring bad ka pynlah ban jop ïa ka jingïeit jong ki paidbah. Wat hapdeng ka jingleh bha bad ka jingïeit jong u ban aiti ïa la ka ri, hynrei uwei na ki riew dusmon ba khlem don ka jingmut jingpyrkhat, uta u dei u Nathuram Godse, ha kaba u la set ïap ïa u Mahatma Gandhi ha u Kyllalyngkot 30 tarik ha u snem 1948. Ka 2 tarik u Risaw ka dei ka sngi kaba ngi ju kynmaw ïa kane ka sngi kha jong une u riewkhraw ba ïeit jong ka ri India, u Mahatma Gandhi. Baroh kylleng ka ri India ki ju ïoh shuti ha kane ka sngi ne ka national holiday hapoh ka ri India baroh kawei. Kane ka sngi ka dei ka sngi burom kaba ngi pynshongdor ïa ka jingïakhih jong u khlem da ïaumsnam ne non-violence kaba u la ïalap ha ka jingim ka jong u. Kane ka sngi kaba ngi rakhe bad ngi kynmaw burom ka dei ka jingsiew da ka jingsngewnguh ïa une u riewkhraw, u riew ïaleh jong ka ri. Ki briew kylleng ka ri ki rakhe kane ka sngi ban kyntiew ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ïa ka jingïatylli ha ka pyrthei baroh kawei. Ka dei ka jingkynmaw burom kylleng ki jaka kum ki jaka pule, ha ki skul, ki college, ki jaka sorkar ne ki jaka pule shimet bad ki ophis bapher bapher. Ki briew ki sdang ban leh burom ha kane ka sngi da ki jingshim bynta bapher bapher kum ki jingrwai, ki jingïashad, ki drama ne ki jinghikai shaphang jong u Mahatma Gandhi bad ki pynkut ruh da ka jingkmen ha kane ka sngi kha jong u Mahatma.